Jaiñtia ko ki paidbah. Ïa wer ïa ki paidbah kiba ïeit shisha ïa ka ri. Ka party kaba hikai ki khun samla ba kin im. Ka party kaba kwah ïa ki khun samla ba kin ngop ha ki jingmlien kiba sniew, la ka long ka kiad, la ka long u drugs. Phi mut ngin don por ban ai bai kiad ïa ki briew ba kin leit pyrta ha ka jingïalang jong kiwei? Ngim dei ki riewpoh kum kita. Hynrei peit na ka jingkren, peit na ka jingkren, peit na ka jingkren jong une u Chief Executive Member uba la shu thung jubor da ka sorkar. Ka la kut ka term long MDC, hynrei ba ki don ha ka bor, ki leh bor ïa ka jylla. Ki da leh bor ruh ïa u paidbah. Kim ailad ïa u paidbah ba un jied thymmai noh ïa ki MDC, hynrei ki pynjlan ïa kata ka por long nongmihkhmat sa 6 bnai. Bad dei ka sorkar kaba pynlong CEM jubor ïa une u CEM uba mynta. Peit ïa ka dur khmat ka jong u haba u kren. Phin sa sngewthuh ba kane baroh ka dei kaba ki la pyrkhat lypa kumno ba kin kren. Lada mynta don ba wan ban pynkulmar ha kane ka jingïalang ka jong ngi, ngin hap ban ong, kiei kito ba wan pynlong, mo? Ki khynnah aïu, ki briew aïu kito ba wan pynkulmar ha kane ka jingïalang ka jong ngi? Bad lehse mar shu ai ka meeting ruh ngin ym pat tip, ar lai kynta ruh ngin ym pat tip. Tang ba ngin ong kiei kito ki wan pynkulmar. Nga tharai kan pynlyngngoh ïa ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Hynrei kaba sngewthamula bad kaba sngewsabut bad kaba don jingma ha kajuh ka por ka long ba mar shu mih kata ka jingpyrta prah la shu kynnoh beit ba dei ba phah ma ngi ka VPP. Hato kumta ym dei kaba la don lypa ka jingmut jingpyrkhat ban shu kren beit? Nga ngeit u paidbah ha kine ki sngi un ym dei u paidbah uba biang. U nongïalam haba u ïaid lynti u pyrta ha u prah, wa phah kem, phah bom, phah tied ma. Peit, ki klet ïa lade ba ki dei ki shakri. Kiba kumno kine ki shakri ko ki paidbah kiba nud ban ong kem, kem, kem. Mynta ka thong ka jong ki ka long beit tang ban pynbud nam, ban pynthohbria ïa ka Voice of the People Party. Nga ngeit ka jaitbynriew ka sakhi kumno ngi kyntu, ngi sneng, ngi kai ïa u paidbah. Ka Voice of the People Party, bad na ka liang ka jong nga, haba nga rai ban ïaleh ïa ka election naduh u snem 2003, nga leit sha Nongkrem, nga ong paidbah jied ïa nga ba ngan shakri ïa phi bad ba ngan ïoh ban rung hapoh assembly lyngba ka Nongkrem constituency. Tang ma nga te ngam ai kiad ho. Nga te ngam ai pisa ho. Nga ngam ai, ngim khawai, ngim dawai. Bad mynta ruh kumta.